Ka Khasi Students Union, North Khasi Hills District Unit, kabadai ka snat trekam jong ka Khasi Students Union, kalayo ikajingsha penskam ka baningkong house nam shihajar khandai spa khandai puhnyo, balashimti kumu President baningkong jong ka seng KSU North Khasi Hills District Unit, da uba David Simli house nam shihajar khandai spa khandai puhnyo. La shimti President dauba Renol Kharkamni house nam shihajar khandai spa khandai phupra. La shimti President dauba Donkupar Sumer house nam arhajar san. Ba la shimti President dau samla rangba Ferdinand Kharkamni nadu usnam arhajar kharar hadu menta. Katba kipor kinang yai tulun ka KSU North Khasi Hills District Unit kala nangsei Shibun ki nongyelam bastat basyampang bat ki badap shenrang nadu bala penskam pura yakni ke district unit hadu menta. Shibun ki snam baladap jong ka jing shakri ya ka jat benriu ka KSU North Khasi Hills District Unit kala no senyang Shibun ki aka shaka emlang ka salang jong ka dong bat ka than ribhoy kum juro ya kejat benriu hi baro kawai. Ka Executive Committee jong ka KSU North Khasi Hills District Unit arhajar arpuway arhajar arpusaw layo ban penskam haka santarek uno pra arhajar arpuway. Ni samla tadi kakang sim ketya patte beri untuk lay ikulaskan Ansyakri hok Hapo jong ka samoy trekam arhajar arpuway hadu arhajar arpusaw ka KSU North Khasi Hills District Unit kalayo ban kentiu ya kapuli kaputhi da kabayarap iki samla ban yo rung klas haki school ba bat kumjuru ban kershan ya ki jingpuli jong ki sauphongot ki samla ki bawan na ki longyeng ki baduna hakayo kakot bat kumjuru kum ka jing penslur bat jing ai mensim syaki samla puli ki bab minot bat ki bawan shakhmat haki kerdan puli bapher ka KSU North Khasi Hills District Unit ka juai ka khusnam lengba ka Reverend Father Silvanus Sngi Lingdo Machaprang Academic Award man la usnem isu ba ladai kapor ini bangin kusiu biang yakni samla puli ba tau so ba bila angut inyo ban ndap lang kumkin man jogi bat habang apoi kata kapor ila perkhat ik kata keteng ik bai ya hak ban ai nang ne ko thambi boy juni ila wat keteng lawai pawai nrei keteng ka ba khatu bat kamane triang kapor jongki para nulam juni kadai keteng jong ikodo Silvanus Sngi Lingdo Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit kum kadak ka jingkin mau burom ya ka wei kalong kami ka badai ka nong yalam jong ka KSU hanongpo kala seng ya ka wei ka school house nam shihajar khandai spa khandai pho khandai ka balatip kerteng kum ka Rita Gatpho Memorial LP School ha umbuda nongpo bala kentiu ya kene ke school syaka apa primary house nam arhajar nyo bat ke KSU North Khasi Hills District Unit kala IT no ya kene ke school syaka dorbar snong umbuda bakan penyat hadu menta mene ke KSU North Khasi Hills District Unit lengba ke jingyo ijngai kala seng ya ka we ke school ka badon hakithan khapot ka Meghalaya bat Assam yakni ka school la ai kerteng ka Machaprang LP School hajatalong ka bala penyat da ka KSU North Khasi Hills District Unit harat nongtong na ka benta ban kentiu ya ka puli puthi bat ban ya kershan ya ki to ki longyeng ki bomkot bor ban pha school ya la ki jong ki khon na lor ka school ka KSU North Khasi Hills District Unit ka senyang bat ka bay iki jinglut jingsap ka bekentop iki kot
ki uniform ki juti bat ki we shaki khenna puli hakate ka school kumjuru ka KSU North Khasi Hills District Unit ka shatlet ban ai jingerap shaki we pat ki school ki bahapo ka dong bat ka Thanri Bhoi District ka KSU ka shim ya ka sien jam ban yarap ya ki samla ki ba penjanai ha ka puli puthi ha ka ban tho ya ka university entrance exam ka ba kentop CUET UG da ka ba ya trailang ba ka El Elyon Institute ban yo jinghikai klam jingsio ya ki samla ki badang shudap ya ka exam class 12 bat ban penkre ya ka CUET UG exam hakani ka jing ai jing hikai ki bayo jing mentoy ki don kumba khandai phun rungut haka offline mode bat laipu arngut lengba ka online mode ka KSU North Khasi Hills District Unit hausnam arhajar shipo kalabu ya ka jingdawa ban wanra ya ka Central Agricultural University hakerdam kulai bat kala penlong ru shibun ki jing yakhi namar ka jingshat kala jong ka sarkar pedeng da ka bawanra da ka College of Agriculture ka KSU North Khasi Hills District Unit lengba ki jingtho kala pha ban pinkin mau ya ka sarkar pedeng bat sarkar jila na ka por shakapor bat kala kindu ya Narendra Singh Tomar ubade menteri sarkar pedeng ban yakren halo kate kaju kamat March Brang Rotary! March Brang Rotary! March Brang Rotary! And from KSU! And from KSU! And from KSU! March Brang Rotary! March Brang Rotary! March Brang Rotary! And from KSU! And from KSU! Jam penbechwa ba kani kamdi ka CAU kamdi ka Central Agricultural University ini ka College of Agriculture ka bolong affiliated but ka Central Agricultural University ka ba dan headquarter hapo Impal kani ka CAU ka badan hapo Impal kadan ki colleges saman lagi jela ki bahap hapo ka than chtai lamingi ni hangni hapo jelar ki dan ki colleges kum Sugar Hills ka wai hangni but kini ki colleges kilong affiliated with ka CAU Impal but kajinglong affiliated ki jongki but ka CAU Impal kalong ba ki dan sini ki yo tang ka jaka Andre ngipet ki samla puli ki jongi ki khana puli ki jongi ningkong swa ibun kimyo admission hakini ki colleges kimyo admission hangte po CAU hangte ho omyam but kinong rap ru mi bikin de yo than kita ki jing mentoil ni take benefits na kini ki na CAU Impal ngila balong but kadau petenrai pada ka bangi wan ban protes sangie kalong namar ba Union Minister of Agriculture and Family Farmers Welfare Narendra Singh Tomar wan yu kejat hang ni mat ka jungwan yu kejat jungu ka di buun wan pli ya ka to ni kisnat jong ka ni ka university Andre ka badan hang ni ka mangi ong mene ka di ka COE hausam arhajar sipau ban supai ban sekretiang biang sedien ka central government kala submit ka proposal ba ka jela Meghalaya kaladon kam la ka jong ka agricultural college namar ba ka Meghalaya ka di ka agrarian state ka bagbabun ki ba im ka kamay jakpo wet di dagarap karyang dikata ka proposal kelayat kamat adu arhajar katsan ru mirang yo jing tip ba kaladon ka jing kentu na nakaliang ka Ministry of Agriculture ba de banyak no state ban pentrikam no ban yo ban seng no ya kata ka Central Agricultural University ka banamlong affiliated apo ka Impal ndre ka banlong autonomous bank ka ba ka headquarter jongka kan dei bihang ni apo kerdam kulai ti Henry hadin nang ta kilas yo ru ka jaka na po ka government of Meghalaya kani ka ba arspa sangpau ekar bakin seng ya kata ka university Henry hadin habut kat nang ya isnam bade
apa dengan jeng kemen jeng kipat ba apa dengan jeng kemen jeng samla puli bagi nongrap bagi yo ya kata Central Agricultural University Pausi kala mi insan ke kubor ba kinam sengshu ya kata ke university kinam pankashu gini sakwe university apa tan stilam ini yang kerdam pulai penban kila seng penban ke College of Agriculture ke banlong affiliated di berkati ke CAU Impal dengan ini ke jingle jeng ke sorkar kalong kumba kam kensnap kalong kumba ke kendo thala ya ke jingkular ya ki pat ke beri nyutrap ya ki pat jeng jela Meghalaya Keseng da ka jingtmu ban kentio ya ki samla donsap nalor ka puli puthi ka KSU North Khasi Hills District Unit ka jukershan ro ya ki samla donsap haki kam ya le kai haka ba ka jupen kup buram bat let ai mensim ya ki samla ki buan ra nam wan ra buram ya ka them ribhoy haki jat jingele kai ki bapher Maju perang! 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 Ka KSU North Khasi Hills District Unit ka don ka jingtrang ka bakraw ban pendu jat yaw drok uba longkum ukuron uba bamdo ya ka jat benreo kumta ka KSU North Khasi Hills District Unit ka led ban penlong ya ki jingyalang ban pensnguthu patba halor ka jingsnew jong new drogs ka KSU North Khasi Hills District Unit kala penlong ru da ka under 14 football tournament ha sneng ka bolong ha ka juk kapor ban plilat ki hebret badon sap ban peni ya ka sap ka phong ka jongki ka KSU North Khasi Hills District Unit ka ju ai ki jingpen bana patba ban yalap bat ban pensngau tho halor ka jingsneu jong ki jingdi penbuat kenthop ya drugs Haka jing shakri yala ka jat benreo ka KSU North Khasi Hills District Unit kam sham lakut tang haka ban a jingerap shaki samla pule Henry kala yengru banyasad na ka benta ka jat benreo lengba shibon kimat ki bekentop ya ka jing persha ya ka lentirel bandawa ya ka inline permit ka jingkhandra trading license but labor license ka jingdawa ban penbet yaw buat usam pedeng ka Meghalaya ba asam knang ba ki parado parasnam jongi kin yo shongsok shongsan haki benta khaput ka jila Injuries after they were allegedly beaten by a group of men belonging to a non-indigenous community at Jatalong, a border village falling under Block 2 in Ribhoi district. The incident has evoked sharp criticism from various pressure group leaders of the state who said that this is not the first time that such incidents have taken place in the area. ka KSU North Khasi Hills District Unit ka bahap po Kshatri jangka North East Students Organization NESO kala penlong ka jingeki persha ka an Citizenship Amendment Act CAA nalor ki weipat ki mat ki bakta ya ka bahakamiat jong ka jad benreo kum ka kenhun ka bakhi ka baksar na ka benta ka dawba ka jad benreo ni wanra hapi ya kini kidurki Ladangin long mangi kinong sumar lakari Kajing babi kanlap sa shisin kasni Lajing tunjuk diwan Samla em wat kenran Lahasuk ngehak cipa Lajat jengriu em wat benda Nama lakari Nyiyeng ban IT Kahok kajat benriu kadai ban sahangi Kai kan ya? Kai ka jumbat pada ka truk ye wan sabori kasi jugi. De kan ka penpau ba ka tungko hadu mata kadang liat, kadang long. Se kane mongso bangin batai ke pida ka suntur pila ban peti. Kiwan sanen da ka truk. What's the point of getting a piece of paper, sir? Getting the provisional certificate or the degree certificate without having nothing in our heads? Yeah. And without there's no point.
How do you? What do you expect of us? Kumangi baka dong jingi penbet dang ba arngu chim star jong meglea jong asam penbet jong put usam Henry kaba kenten gomi no siam ba kandon kata ke polisi jong ki kan ke fantek Henry hadu menta ngliang jongi minum piang kata ke fantek nomor kuma pitip hi mendei borbor ke jela jongi isnong jongi gibreu jongi ki balet ban buhai snong nane ban kentur pot hangtei sepo asam Henry borbor ngilap kedika asam kebon kentur pot bat bunsin ngilap hagini than kana para ba ka asam kawan se igi signboard botho welcome to Assam hakisnong githau hakijaka puka jong ka Meghalaya jong kisnong githau berhap apo jela Meghalaya kumta kani ka signboard kan syai ba kini ki put isam gi baladon lupa kindai bet berkenhap syaka jela Meghalaya kumangilayo jingtip ba tang sudon kejik masdep jia keren apeng chief minister jong Meghalaya wat Assam Kaladan nakaliang ka Assam banlek bandro maping no hangte thanjirang Henry wala ra sarkar jongi kadang lesting Henry ngi kum khot jaj bandreu kum kaseng ngalek si gini signboard haro di hakisnong mudah apa bodar dang dai hoput Assam jong Meghalaya penting kena kini baro kim dai banlek sa Assam bat skawai khobor sa jela Meghalaya kumba latip mai KLP lapas apo assembly jong ke Meghalaya hadu menta bak sarkar preng kapat penterikam ya kene KLP wala ra sarkar preng kapat penterikam ya kene KLP Henry kidkhot jong keseng jong jaj mendeu ngidang niat ban khunra ban khanglat kini ki illegal migrant berwan buhai snong hangne wala ra sarkar India kedang sap mutlab ya kene penterikam ya KLP kasapoi ru bangi liang keseng ngihap klib yang ya ka IOA You are evidence. One day, you are in a good mission. In a very holy mission. Please do this. For the sake of the district. We'll go peacefully. No, just one day is sufficient. I will be responsible. My man is not coming to them. If they get information, they will come. I am not talking about my man or his man. I am talking about the peace. Everybody is my man. They are also my men. Peace should be prevailed. Who is not my man? Everyone is our man. Just uttered a word against Khasi and I slapped him like anything. Your police was because I don't allow anybody to do. Ni kawan ni nak bor ni. Ni wat nak lebih. Dia sapiong lada ni piong bangiwan le bingile nak bor. Ni kai lada mentah ni. Kapodan ni rong. Barat penbor lu bangin le kum tapat pi. Nimdai ki kunhun ki ngatiar ki bat suloi bat ai ngoi pi. Ni wan nak ti biljai, ni wan ti sujumut. Tapi jinsu lang bani telang bat pi ki nong sakri dong sarkar di pan paper. Ma ti kwa tang ba kidon hana ki bubun ne. Kidon banang ne don slong de. Ni kwa bin singet rekam tang tas ni ki matri la sai ba kan plim simta ka jinsu ti lang bingi. Ni kwa bin nong ba pi ong ta ba le ko bor ai. La ding le ko bor katar ngi bor ngi biang ro. Pi tang bangi kwa ba tang ko ngi krepat ba sanget rekam tang tas ni phila pun telu rekam sai ka tom don ni fer kata. Ka Khasi Students Union ka juyai pet ngoru miet labat sngi ya ka jingwan ki mendari ki poiwir poihap ki bomdon ya ki kot kisla ki babiang ka KSU ka jupen phaino ya ki ka KSU ka jutala siru ya ki work permit katkum ka Interstate Migrant of Workmen Act 2000 khandai spa nyupu khandai bat ka jingdawa ban pan ya ki inline permit bat ka jingdawa ban pentri kamno ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act 2000 khathnrio kade ka mat bahak mat e ba ka KSU North Khasi Hills District Unit ka dawa ile kene ka LB checkgate amde ka sen ka baningkong yo ki brio ki mut ka sen baningkong ni ka ade ka sen ka balai kemarin kenal dang ka bakhadu ka dibingili akapur ba ka Assam government ka penbenaya ka NRC ingila pelong ya kene ka jing checking namar bangila terus kentu ke sarkar ba ka deban perking ma ka jingrum jing brio yo lesi gitu ki brio ki ba du ki bamyo ka NRC ki wan rus ni spo jela Meghalaya elingi phai pat si angi jongi mengila ekran ka Interstate Migrant Workmen Amendment Act 2011 kadon di ya kani kalau di ka an juga jelah ndrei ka subsidi kalong ba nadu warjar we hadu mentala dengan ilik kenra kini construction sites kini jaka nilapet ba kini ki brio ki banabar
pembeli try jela kim judan ni ka work permit ipini betang ya ka labor license lani ki epic ki jongki aba kadai ka an na kim dan ya ka tu ka kot work permit kamot ki contractor bat kitu ki nombala ki la pan kenya ka an tam gitu ki contractors Henry hadin ko to kani ki pini sa kawai ka an bat teng di blek ki contractor ki juut ingi madingilit support labor department ka tip ya ka an ya kata ka an umno ki mithu ya kata ka an ba kala dai lupa ka an jong jela Muslim arjar country ko MRS Akaju ko por kani kendai ka kubor sa sarkaran dia ba kajai juyai kuman sekarang dia hak lor ban sengap ban sa skor jeng dawa jong gajat penriu bro koi pan pentirkam ni ka ILP kam nesu tanggarai jeng ki sang balang andai kini kemau dong khat kendai trek nai no pra bat kinju pungut ki MLE ru ki la simlang ta kaju kasor ban ya kubur ba bidon kam pentirkam ka ILP ko jelati Kejingban petang biang nak kalian tu keseng tasgi sini, bitang kejing sedang kini, pengen petang kini movement jungi, panjai persnow, panjai Jawa, sarkar nak kapor sopo, ada ke sarkar dan ya kuman, bat dang le, mana ya kejing long cuman ngasarai, hensai ini kisih ini senang ya petang, ya kiwai pak ilat nanti kuno bangin, penreham ya kini kejing Jawa jungi nak kapor sopo, kilsaki tang mana, kapor tang kendiat kentang yuk ban beriang terkedop sampai Duna su ya kasih sepangut nilai yo pen-pai ya kibere kampot kanslah dang sen pi wa kita kinong tu nong tim bro yo ben ya sahu kapamon bat tihipo nong po kendiat tayo kendiat singiru wat tihipo no ba sulong ayo kem ya kita ki breun po Bangladesh ki wan rubi Open kre samla open kre mentang im tip ayu kanja Kajuk ni im di kajuk di kelap kre yo wan katma Open kre samla open kre mentang im tip ayu kanja Kajuk ni im di kajuk di kelap kre yo wan katma Samla macapang kum klur ting shan hakari Kat kum kariti trekam jong ka KSU North Khasi Hills District Unit hadien balakot ka samoy trekam laisnam ka KSU North Khasi Hills District Unit kala penlong yaka jingjet yaki nongkit kam ki bathamai nakabenta ka samoy trekam arhajar arhusaw hadu arhajar arhuhnyo bat hakani ka samoy trekam bementa ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit la lam khmat da usamla rangba Ferdinand Kharkamni kum president bat usamla rangba James Hitler Mauchnyang kum General Secretary. Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District hadu menta kadon kendai tili ki circle ki bekentop ya ka umdan circle ka badang sudap penskam dangshan hadien ba ki KSU unit hakathan umdan kiladan palat khat artli ki unit kadonru laitli ki border area ki bekentop ke eastern border area ke northern border area but ke western border area but ke seng KSU North Khasi Hills District Unit hadu menta kadang yale banang penskam bat nang penyar ya utunum utendai ban syakri ya ke imlang salang ya ke ri bat ke jaj benreu baro kawai